Ma dei wa to ka bru da em lok to hun re. Ta pha pyrkhat pha nong i por wa e lok ba pha. Pa nga i chong wa pha to ni tang to tur khon nga maya o. Am ju sñiaw pha nong. Man ïa ki sa, ïa ki sa man program ne. Man ïa ki sa nyu bakla bakla. Te. Tak ko ho em bru ïa control mai ne. Man ïa ki ïa ngam te ne. Tang em bru la har ri chok pli bro. Te. Oho, nga hon ra. Jai, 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 jai. Klam jai, jai na. Man ïa ki sa mon mot. Hai bu ai kata ka bru ta. Nga ïa hi ru jai, jai la. Kam nu seng o, nang khro ka wan nga da tymmen da em khon. Nang ïa ha bai. He. Kam nu le. Ïa ki mot, ïa ki du em khon ngo wan phi har chong ngo. Har chong ka. Te. U man ïa hap dei nong, o nang khin rta, kan wan da he. Nga te hun hok re. Siap hok. Siap hok. Kam nu seng u klam ngu bru, step ngu wei. O nang khro kan wan da tymmen. Sñiaw sot rom mi re. Dei dei oi kan lai wan go. Toh, pher. Pa, bai, sap da ho lai wan i dum miet ko. Hoi. Em te kena sa yung ba. Tis tene khon sap di chat ja ja jor gai te yu. Tang da pai ba. Em si em pe rubai. Tata em wan wan pe sin da kam ong mi nang em kena khon ba nang pai di kena ba tui bai ke. Pi khon. Pai lai. Ba pa, pa chong ma be. Pi khon pai. Ta phi ïa chah te nga la to sa yung na. Ïa ni em ba phi. Ta wan ano chiban. Ta phi, ta phi. Ta. Nga la da man kan u man la nga hon ra. Me wa hon da hon hei. To mo di ki sen hon pha. Ha? Wa man hon ada sa. Mo di wa to ka bru da em lok to hon ra. Ta pha pyrkhat pha nong i por wa e lok ba pha. Pa nga i chong wa pha to ni tang to tur khon nga maya o. Am ju sñiaw pha nong. Jong man ïa wa man ho, ïa wa man mi ha nga te ïa to ni le to hon ada. Ham ïa lu te u hon a. Ta, ka da klam pha le. Tang wa em ru kwah u sam sui to ni. Em ru kwah le u tip u. Wa to nga tur paw. Katte. Me mung kwah ta dam hi sa. Tos te, te mut ahoi ba u eh kwah ta ka bru, tane ka bru. Ham pia dia u ïa chong ka te mut ahoi ba u eh kwah. Aman. En eh kwah le, mo ru kwah mo kynthai. Ta. Ka lam pha na ai te. Tu rau re ka pha ne, be to ne. Mane ki du tho da ka bru em khon, pusa kita khon ïoh jingkyrkhu. Nu Blai la ka bru na chanu ïoh jingkyrkhu. Hap ïa pha u por pusa pha, i por u ïoh tu lok pha. Ta em jingshna pyrtang ka jok u Blai kyrkhu pha, ka da ïoh pha ïoh tu lok pha, ta mane chong pha, pusa tu ïa pusa pha. Ïa me hap pynïahap re ïa te, ïa miong me ïong a. Hap pynïahap re te ka pyrthai ko nang mynshuwa wa kam katne. Ïahap re ka pyrthai ïong rim wa katne. Ong bai mut i por mynshuwa hoi ba u tho, hoi ba u ri ïa ki khon ïong ki bru tang katne hoi de. Katne te standard ka pyrthai de. Standard ka pyrthai. Te shu buh mynte kam tip ba mon ka biu pa ka pli te ne kynthai mut ïa te u ri ka. Te ri hi tu pa te khon he ka kana. Ïa na da ka te ne wan ai te nga hun hok re. Abe te buh u tho u lok duk wa em khon. To, mon poi au le. Tang ba u ru hun len u to kan u leh kata. Te, aman. Nga hun hi re le da hun u le. Aste alam hun pele boy on hun boy u to kan u leh kata. Ah, na ton nei. Lem to u duk snam yong nga la, ma ya me ka khon yong nga. Tang man da mei la ri mi. Ïa ki khon ki bru. Haba ïa kai ti em jingsngew ba bei mei. To khon da. Ïa sa to u Blai em lang mei. Ham ap re uni u bei mei. Ka tang heng ngeli kani da. Ado. Ka nang ki bru re ki khon ko tam poi ki bru da tat ka ru klam ïa kai te. Pyrkhat hama. Phaw da jok chem ma chen. Man thaw nang sen tur nga chem pha le ro ka bru pha kham ka khon pha kam lo mai. Ne sa ram thang pha. Klam mara le. Me le boi bun ktien hi mi re. Te le da ong mi u lai chong ka dei lai chong da me u ka. To ru pynkait kait mi to. To na be to ni lo slem hi be pha nga. Ta ka te le yut ara. Su um su pha. U to se me no kon serang be ma be o. Yut mi re. Man da yut nong klam klam. Swer klam. Nan di re am ni swer yo. Ta man da yut nong kiu da mo ta yut. To yo yo. Um khanya pha nga tak hajak. To yap u khi pha sngi si yaw. Wan la yung bei ki ka bei tak hajak jok khi re. Poi shong pha shong khon do yap u kelor pha. Pynbiang pyndap. Tak atel khen phreng ha. Ai le da man ka ini yung le. Tang ini yung le. Chapha ra ki. Ki khon ktil chapha ai. Nga than ye yo. La da ra i sula. Tak atel em burom re. Dei dei lai mi chong mi u ka da sñiaw ite. Kait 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 ne hi to kut dir re. Paro ma pha de. Kait da ka bru di hi de hi pon em di le da ne trap ai ko. To. Thok ko dum em di sa. I ko di de. Boy hai. Tane da wan kan? Wan apa? Te. Ki khih pa ngam tane. Ngam pia. Ate sang thok ho. Kine? Ngam pia phi to rupa tra yong ngam ho. To bes ne khih seng to. Man ye sei klam klam kor ngam te. Ngam sngaw pa. Khih seng bym to ne. Mem to seng u pa tre mi nga dem te ong te u pa. Be to ni pa to ni nem te ong em ne. Te ka pa sang ko bei le. Te sa phi der ka. Pa, i khei. Ka bei ha. Mo sang thok nga tang ka chak le. Am pia phi le. To ro pa tra yong nga. Ka tu maya phi nga. Ka bei. Tang ka chak an. Khei ngir kai. Khon khanai me di hok. Me tu hor khon tra yo. Tang la du nang khen me. Yur pa me. Ai ben pa me. Man snem tam me. Tang mut ba ka ngaw kam. Te pa kita kina, kita kina arngot. To nga ham sngew si o, ni lo do snam yong ngai. Kam nga di pa to ni. Me de maya me ka do snam yong nga. Bun ki bru kynnoh nga situ ong ki u ri khon ki bru. Tang nga ha nga semen nga sngew o. Ki jingkyrkhu ïa u Blai. Khon. Tang la me tip me ngam to pa tre me le. Maya nga kam pa tre me. Me u to sap maya me ka be me. Lane maya ka. Tang pai dim to sap klam ko, nem du klam bai. Me chlo khmat. Maya wa ki tene ki bru, ko maya me. Pa nga pathan te, de yo maya phi nga. Ngal kat nu maya ai phi. Du ka bei hi, mo sang thok wi ai. Ka bei mi chertar na thok or khon. Ïa nga pathan da khen ko ka kusaw ai. Tang ka te la kat wa em phi ki khon o. Ka tu la lei ngot phi. Kat wa em man phi. La da nga yut o, pon du wi. Yut te pon du wi. Adu kot. Phi ki khon o saja. Ki sang thok ger da ki kynthai. Ki chong ki yung. Waro i wa tei wa thaw i met ban sem chakiu ra. Wat i khon chakiu ra. I men yo i wit i wit ne i thaw i bhaw ong ini u man i chirta. Kan i me pyrthai sa. Medur me lai me shong khon, tei thaw me shong khon, phul ne. Kan ong maya. Tang man da yot, da ei me ka. Yot me ru ra. Ki khon ki ro la dep kamo klam klam mo skor ka. Dep mo chna bun ngut ki khon. Tang man da yot me, me tang wi khon yot me rup kam. Tok me. Te khon me maya ba itene ki khon. Ham dam maya. Ham apre ke be me.